MLA ke North Shillong Constituency uba Adelbert Nongrum bat kirang ba shnong jong shnong ki bahap apo ka jili jong ka North Shillong Constituency kila dawana ka sorka jila ban pen kerja no mardor ya ki jai ben ri Punjabi ki basong masa hatam motor ka badan markhap bat ka yodo ka bahap apo ka jing pet jong siem ka hima milliam ka sur jing dawa kalami na ka jingelang ka balalong next ngi sajan ka arteri ujeliu hapdeng MLA ke North Shillong Constituency kirang ba shnong ki senglong keme bat ki seng samna shnong bania thirsani halor ka jinglong jingman ka shong suk shong san hagni constituency na ka jingsha shop pen masau ki laingut ki khasi ha ki jai pen ri Punjabi ka balaja ha ka lai phoi tere ujamang ha ka jingelang ka balalong ha community hall jong ka jaush up bat lumpulon da ka wei ka sur ki la shemru ya karai bandawa na ka sor ka jela ban kemru mardor ki ti breo ki badan kti ban shop pen masau ki laingut ki khasi ki bakan thop shik pa shikhon bat ban pen ngat ru i badan kti ha ki kendon bomla ban pala chamen ki ramba snong gila kenturu ikatnat pulen ban batha ik pulen ki batem ya ka shongsuk songsang ha ki thain mat pran bakin omrung sik snong brio khamtam ha ki thain mokhar jia umsoson riat samthia mission compound bat kiwei ki badan markhap bat kamat pran namarkan kata ek kot ka khya jing khlung khna na ka jingsian ya ki bom pensat khaman ni ki tia gas da ki pulet ya ki noi ki ke walaja na do kamiet lai phoi tre ujamang tat ado menta ka singi sajan atar ujiliu kani ke jingelang kala ru panle yakendo yung menteri rangba kejela u Conrad Kongkal Sangma bani keren sani kumnu panwan ra biang ya ka shongsuk songsan hakikat tu kat ni ki benta ki bahap apo ka constituency ki blasha pengat ha ka jing penjari curfew da ki bor sensar district koi na ka judawa kalong ba di ban kem mardor ya ki priyo ki basong sa antay po panjabilain ko bujutip badon kiti ban permensaw ki laingut ki na samla dan kiwi na plagi juki bang long minor age apo kharsan kan rusnang bat kila atem ri bagi narot mengenai ipo ki kebor makani kala dei ki bom dei tamur syukem dei bla tong kabul ban pengat ki kendon an penting ya taki on bailing ki on bill non bailing kana manumla ban pelaj lani bar superngat ki tambah syukem ba pelaj sisi asli kita di koi kenang ba nak pensange no isendon yang ni kajing ya kenat bar kumni kajing jaru de menjashu ti baru ne keren na ko benta ban pelaj no mardo de kun sama kijungi bla sakem hari ni kidiat singi lamba ni ka jeki but pasudai ru ya kaban kentu ya police department ba kanum rung seki jaka ki basong basa ki nongsong snong nomor kakta ya kajing song siir di song tiang khamtam ya kajing siat ini tiar gas kelapen mensau bar kelapen song smit ya kasnong thau bakoi bar khamtam ru jarwara ya ta kajing ma ka koi khia khamtam ki khlung khana ko balai kalong ba kanika Punjabi line ka ba itip ka jaka ka ba jupun mi bon sin kini kijing lumar nalu ki por balek ban semua ban kalian ka sarkar kadi ban simkhia bakadi ban penkerja andai ban evik ban be eki andai ban penkerja eki si sendon nakati ke jaka kanang ba ngila ban i kijing songsuk kijing songsan khamtam nitip bakati minumla ban pelong ke residential area ka balang markhap ka balon dan hapo jongka yodo kabadai ka yodo kabadai ka yo kabadai na kabanta kasor hi brokoi tikoba saw kadai na kabanta ban kerpat ya ka sarkar makadai ban reconduct ya ka exam joki noikai kibile ek exam dialet hakoba kini singi curfew ni ki area bat ki center nantak examination para pelong iki bakin do khamtam e kidi ki bathrang ki basliang kumno banonra ya kata ka pulik putih kata ka quality of education kidang pentibit ladi kidang pen kre ladi bar kinang pensitom jingsai ladi dari namar kani ke daw jong jeki sekiwi pat ki penta jugi area conduct ni exam bar khamtam ru ni ki exam buran hani ki kidi ki exam center bomsem malak bar pelong ke exam peladu nak kalian joki pat kani wadi ko gamat ko bang wa ban persuo sarkar